Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ginong tray hapok office tray kam joka Khasi Hills Autonomous District Council haka arpulai tray gukala lingkot arhajar arpulai gilami shabar bat sange tray kam ban penlong deka jingyakhi ban dawa ban pelat no ya ka area bat ya ka DA ya ka bakila day ban yo kabla sakut mentala kumbashi snem habaya keren bau CEM uba Tito Starwell Khan loong bakini ginong tray kidan hok ban mi ban yakhi bat dawa ndai ki day ban dan ka akor Banda pentip shwa syaki bor peniat ya KHADC bakin sengap lani perkhat ya kijing dawa. Syuk-syuk la kerpat ni kinong tray bakin ya syak sipor halor kani bat un persyang ban pen kloy bat ya ketulop kin ya le ban pen biang man ubenai. Ha kijing ya kenen kinong tray ubak titos uloong ba un perlat no 100% ya ke area bat ka DA jong kinong tray. Ngayok jing tip mana ba kidi staff jongi ki ami cepo bar bagi ong bagi kuat ni kenduk ya ngah te namar bangadan kham cengai na po office tengah syu ong ki officer bakin persyang ban keren ten rei na kadang jongki ki pen pawet ba ki kuat ban ya kenduk bana te kadau ke banding kong hi kalong ba ki kuat ya ke ban yo no ya ke area bat ya ke DA ke jongki kumba ka DA kala ada mo kala dehi ban yo bagani ka area ra kumno kala sakut mentala kumba sisnam te hoi kadai ka hok ka jongki ni nakaliang ka isi ngim ong ba kam dei ka hok kadai sya ka hok baki dei ro ban yakhi idei hok ro ban yakhi tang batang ka we ka long ba kim simpen bana lupa la ni kim simetu lupa yang bakan don gani jeng yakhi la ni kam don ganu ka ultimatum ka ba hakini kisi la dep ban ong bangin yakhi no namal bakim ai kata-kata terai kumanga ong bakadai ka hok jongki bat ki don hok ru ban yakhi ya kata ngam sau tenrai ka akuar pakalong ba kide ban pentip shwa yang i authority bala kumno ngin yo perkhat kan tenrai ngim dai bang isu syong keliti kumanga ong ba ngim syong perkhat ya ka jing ka jongki nama ke area kam dai tang jongki kadon jongki XMDC ru tiba la outlet sakut nang ta kadon ke area jongki MDC ru te kini ke area baru khoi ki sakut lut kadau kalong ka beningkong kadau kalong ka jing bom don pisah ka jing bom don pisah pak kadai kadau ba ka sarkar kam syem pelaj ya ka share ka jongi jong usnem arpu we jong usnem arpu lai ka bangiyo menta kalong ka share jong arpu we arpu kabangidang yo dang menhakan ni December last December dia tak kadau kabut jing bahayang ini langin manit saya ketulop ne ngin manit saya kata ke area dia tak kadau kajing kerpat yang ai staff tolong ba lakum numno to yasya sipor ngin persyang ndai kabanga kerpat iki kalong ba tang baya ketulop pat ngele iban penbiang nau mo no we benai bakim dai banduk tulop bala dak iduk tulop pat te kalong jing bakam karau Rel lagi duduk tai area bagi empat yo keempat dakta te dan rei kajing kerpat dengan ayat kipat kalong ba ngong toy sya sipor namar ba ngampat yo ban syong ru ba udipti CM namar ba udipti CM ubat ya ka finance te haji sya ka de ka subjek jong i ka ba i de ban tuklar ban pet dan rei kum kajing ya trilang pada ka isi kemudian ngagung CM pangadon kajing kle rei kajing kerpat dengan ayat kipat kalong ba ngong toy sya sipor namar ba ngampat yo ban syong ru ba udipti CM namar ba udipti CM ubat ya ka finance te haji sya ka de ka subjek jong i ka ba i de ban tuklar ban pet dan rei kum ka jing ya trilang pada ka isi kemudian ngagung CM pangadon ka jing kle namar ba ngamla ban sunyat ban ong ketu ka de ka portfolio jong dipti CM ulong responsible mau kamlong ban ya keren kena kelung pi habangidon ha ka isi kemudian yang idon ke government kadai bandon ke collective responsibility kadai bandon ke jingkit klik lang melak ban nyanyak kumbalong mentang ayu i ha ka sarkar mau belajar election le fiong no
Ari hana katu ketrat kadai jong UDP tu ketrat di jong NPP ki sedang banyak kena kumta katu peni jing long khelung hi kom kinong yalam haba pi lead ya ke sorkar la kalong haba ngila yakut nduk basdang bagadai ka sorkar khlek khaulang ngi dei bani sim ya jung jing khlek la da phel ne pasu dei bani yo jing untuk dei bani yo lang kai dei bani sim lang jing khlek hi dei bani sim tang oi ka ba don sok ta ka jonga ka bam don sok pa ka jong pi hi kam dei belum ta te hang ni ru ngidon ke collective responsibility ha ka ba ni kit khlek lang ni kit khlek lang te ta ka dau mentan namar bangi don ni kata ka jing kit khlek lang wala dau deputy CM 4 wan ru naga benta ka jing jong ki staff enta ka si naga liang ka jonga ngalarai ba 50% ngala ai order mentan 50% ngin pelaj no ni ka area ni ka di te ki don ka jing keren ba ki ong ba ka bedai ba ka jing thung ka swal te ka ni ngala pensai mentan ong ba naga liang ka jongi ngi la ki don tang lai songut ki ba ngi thung namar ba ka don ka jing dawa kata kalong ba menta ki don ki arteli ki department ki bangi don kam beri kerki kata gawe kalong ba hapo building bylaws menta ki don kam ki teknikal ki badai ki engineer la ni ki diploma engineering civil engineer na ka benta bakin haban le check keleng menta ki building nang ta bangin grant ki building permission nang ta bani inspection ki building te ladang im don ki field staff ki babiang kumnungin pertelon ni ngani ta kada ngi haban tung kat tu ni ki casual na ka benta ka ni ka ka ba arpa ka dei jing adei ba ni ka implementation ni ka landbill ha ka ba menta ngi haban ai kini ki itu ki bakiwan register mo ki brio kita ki land records right of land records gitu ki kot pen scam ti chuaban ai gitu ko ki dan kat tu kat ni ki proses ki be haban le ki dan ki site inspection ki dan ki bangi haban ni thau ki di ban sna ka map bakum ta ter di ban le ya kani ban pen kre apa office ngi dan kami ki brio te ta kada ngi thungkat tu kat ni ngut tang lai songut na ka bentaban pen biang ni dan reki ki ong ba ngi thungkat wi ngut dan rei hoi la persang ban le amta tang ba ngi la pen sange no sipor chwa mata nama bangi suthu ya ka jing jong ki staff